Kublai pi baro ni pliang so bhai pi shaka thup khubor mata ka jan mit shwaban phaj ki khubor nge nya pet shwai ki mat ba kong san Banjur Menteri Ketenat ki kampo yang ke Sarkar Pedeng u Amit Shah ban penkloy yang ke jing tokit bat pensitom jur ya ki balik de ijot Bo Menteri Rangba ke jela u Konrad ke Sangma ya umau nongrim ban kentiu kerdan ya ke Tikri Kila PHC Shaka Community Health Center Pat lasdang ya ke World Trade Organization Ministerial Conference ke Bakhat Ar mentaka sni lam khmat Menteri Ketenat Commerce and Industry ke Sarkar Pedeng u Piyush Goyal ya ki nong nikmat ke India ki khubor ki babnya Menteri Ketenat ki kampo yang bat cooperation ke Sarkar Pedeng u Amit Shah u banjur ban penkloy ya ke jing tokit ha ka biadei bat ke jing le be ijot bat thombo di ki kentei bat ki khenna bat penchitom jur ya ki badon kti Uni Menteri ula kren yakne ha ka jing penyat ke jong u ya ke jing yalang ka ba arpusan jong ka Western Zonal Council ka belalong hadiu hanin ke sngi Usha ula benrap shu bagi Additional Director General of Police lada don ki kentei kidei ban shim khia ban khmi ya ke jing tokit ha ki police headquarter jong man la ki jilla Laya kren halor ki mat ki biadei baka shong shngan ki jaka khaput bat ki karkhana ki badon ha ki thain sepni ha kane ka jingalang ka bla penlong hadien bla pensange arsnem na ka daw juga klam COVID-19 ग्रामीण विकास थियोरेटिकल चीज नहीं है सिर्फ कंसेप्ट नहीं है ग्रामीण विकास तभी होता है जब इसको समर्पित लोग चंदन की भांति अपने आप को घिस कर सुगंध को गांव तक पहुंचाते नहीं है तब तक ग्रामीण विकास नहीं होता और अगर ग्रामीण विकास आधुनिक जमाने में करना है तो इसके लिए इसकी कोर्सेस बनाने पड़ेंगे इसको फॉर्मलाइज करना पड़ेगा और आज के जमाने की जरूरियातों के आधार पर आज के जमाने की रिक्वायरमेंट के आधार पर ग्रामीण विकास को परिवर्तित कर जमीन पर उतारना पड़ेगा Menteri Rangba ke jela u Konrad ke Sangma ha ka jingadan ringkat u MLA ka Tikri Kila u Jimmy di Sangma ulabu ya umau nongrim ban kentiu kerdan ya ka Tikri Kila PHC Shaka Community Health Center ha kenta para ka bahap hapo ka Dading Grey Block West Garo Hills District u MLA ka Phulbari u SG Estamul Momin bat co-chairman ka State Planning Board u Livingston di Sangma kila yadan ringkat ha ka ni ka sngi Haba ai jingkren ha ni ka sngi Menteri Rangba ka jela ulaong bakani ka CHC kan wanra ya ka jing ai jing sumar ka bapaka ya ki pat ba ka ni ka than Menteri Rangba ka jela ula pentip bakarai ban kentiu kerdan la shim ha ka por ba wan jurip hadien ba sakhi ya jingbun ki jingduna ha ka de ka PHC Ula pentip baka Sarkar kala penlut hadu lais pa san phoklur tingka bante ya ki jaka ai jing sumar ki babha ha ka jela Lasdang ya ka World Trade Organization Ministerial Conference ka Bakhat Ar mata ka sngi la penlong biang ya kani ka jingyalang hadien ka jing pensange ka ba Southnem banyak kren halor ka thma Ukraine bat Russia bat ka jinglong jingman bat ka yo ka got ka perthei ka sien ka Bakhat du bala penlong ya kani ka jingyalang ka long ha Argentina Housnem ar hajar khat nyo ka Ministerial Conference ka day katanat ka bahetam ban shim ya ki rai ka baken thop ya shi spa an riu pusaw ki dkhot ka World Trade Organization la ne WTO ha ka ne ka jingalang ka ban ne south ngi linter on ya kren halor ka khlam COVID-19 bat ki kam rep Menteri Ketenat Commerce and Industry ka Sarkar Pedeng u Piyush Goyal ulalam khmat ya ki nong mi khmat ka India ha ka ne ka conference ka balong ha Geneva Switzerland Lengba ka Twitter u Goyal ula pelat ya ki dur na ka jingelang ka G33 ministerial bat ong ba ka jingekren na ka benta ki nong rep kala long shikenta hadien balapoy ha WTO Geneva ha ka jingelang jong ka G33 ministerial
Ka embassy jong ka India ha Beijing, but embassy ka Bangladesh ha China, kila rakhe ya ka lingkhu sngi u Rabindranath Tagore, but nongtho poetry ba pau ka Bangladesh, u KHASI Nazrul Islam, da ki jingruai tenrai ha Swami Vivekananda Cultural Center, jong ka embassy ka India ha Beijing hinin ka sngi. Kinong kit ktien jong kini kiri, kila ai jingkren ha ka sngi, but batai syapang ka jing no sinyang, kabaya seriem jong kini ki arngut, syakiri ba marjan. Unong kit ktien na Bangladesh o Mehbub Os Zaman ulaong babaro artli kiri kidan ka jingede ka bakarpang ka bayarap ya ka Bangladesh ha katma banyo latluit ha usnem shi hajar khandai spa hinyo puwe. The celebrity event that we are organizing this evening reminds us once again of the close ties and links that we have between our two neighboring countries. We are bonded together through the events that shaped the glorious Bangladesh War of Independence in 1971. It was Bangabandhu, the father of the nation, that said before a thunderous applause, I remember those words at the Kolkata Brigade Parade Ground on March 1972. Nishu ami, Ripto ami, Debar pichu nai, Akshe shudu bhalobasha, dilam ami tai. I have nothing else than to give love, and I am giving that to you. Tang kalong ka jing sngaw sarong ya ka Ribhoy District, Henry ya ka Jalahi Barokaway, hakaba inong ya kunkti na Ribhoy District i Margaret Pathaw, in sa mikmat ya ka India ha ka Limpong World Wrestling Arm Championship kabanlong ha Turkey matausnem. Kani kala urlong hadin ba i Margaret ilayo banra ya kanam lado, but kur Southly kitakma ha ka Limpong National Level Arm Wrestling Championship arhajar arpuar kabadang shudep longshen ha Hyderabad. Kita kema kiba i Margaret ilayo bankur kalong haka 60 kg left and right category, but the right master class left and right category. Hadin kani ka jingla ka jong i banwanra buram ya ka jilla ka dorbash nong umsning proper b haringkat ka seng longkme umsning pelun bat ka seng longkme umsning proper b kila penkup buram ya i bat kitbok kit ruyang ya i na kabenta ka World Championship ka banlong ha Turkey. Nado kami lagi, Shillong kami jangka proper big jang ni, but kulon ni berak away. Lingkap di rangga Shillong pada rumah, but secretary chairman jangka Shillong tahu muslim di berak away. Kumsem lah eno yang ada dalam lingkap ngala do bangani lain lawan banai kutian jingterku kedua baki. Song yang bangan yo kedang kamu inti kali kawan dia nado bangami kan no dapat jisong man bakra bo blame syam le ino nila koi sok chete bat nila koi kajaka bapiang nila yale stem baro ki khatrangot kino yale akai nila yo banwan ra khatra kali ki medals kata balong khatpai kali ki gold line kali ki silver but some kali ki bronze. Daga jing tmu ban penduna ya ka jing kenrei ka jing pang HIV bat ka jing pang ka biabit na ka syong kha lengkar ha padang ki kinthai ki badon ka jing ma dangshen ka mi mintru Community Social Welfare Association da ka bayas nok ti ringkat bat ka tana social welfare ka Sarkar Meghalaya kila penlong ya ka program ai jing hikai to ginya phasha ka ni ka khubor. Mi Mintadu Community Social Welfare Association MCSWA, in collaboration with Meghalaya Directorate of Social Welfare, organized a skill training program on various trades under the project Empowerment for Commitment to do Community Social Welfare Association MCSWA da kabayas nok ti ringkat bat katna social welfare ka Sarkar Meghalaya kila penlong yak program ajing hikai
halor ki kam ki paper hapok project ka balatip kum ka empowerment for high risk group ha office rekam ka MCSWA hasala ro jwai ka jing thu jong kani ka project ka long man penduna ya ka jing kan rei jong ka jing pang HIV but AIDS hapreng ka kan thai ki badan jing ma bat ban pen ku bor ya ki ha ka liang ka yo ka kot bat ban laj nak kam khayiman. We have conceptualized this project with a goal to reduce the prevalence of HIV and STI infection among the at-risk population and offering them economic empowerment through various programs focusing on rehabilitation of the KPs of FSW to exit from their current profession. And the objectives of these projects is to promote the interest in human rights through presentation, sharing of experience among the KPs, promote self-esteem, self-respect and value for human life. Chief Judicial Magistrate but Secretary ka DLSA West Giant Hills District ikong RM Carson Teo hakajing ai jingkran ka jong ila ai man siam yakin nong yo mentoy baki day ban chim khya yakani ka kabu ka blawan ra daka MCSWA dakwa banjur halor ka jing don kam jong kani ka jing ai jing hikai ban pin yala dia hakiwe pat ki jat kam ban lait nak kam khayiman kat kum ka jing ong ka program skill training so ka benefit kan le chapi it is for you. Jika kamu kapaning kong dulu kade napi pili bansam. Mana semua yang Dr. Jun ba ki beneficiaries saspa khat kiba register tang lai ku samu rabusan no kamu ngidam dam kam shu buat ban register so that the amount of beneficiaries and the registration bakal tally kan. Sampai sih pun untuk dia kerana ini tengah kerpat baik-baik untuk mesti em dia untuk ngalah kuat story diri yang mana tuyuk so hotel jenis kemat cuma kita em lek baik nanti tuyuk gini tak ada yang ini. La ai jing kai ban pen tebet hakam risnyang kakam pen phabrio kakam pen mi jing bam bat chat jing bam hakani ke program. Kiwi ki bayar benta hakani kasni ki kentup ya district veterinary officer Dr. E Kejam Deputy SP Crescency W Lengdo SDO ka MSSDS Iba Lambor Suchen DMM ka MSRLS Arshadab bat Director ka MCSWA Dr. JN Chulai. Bureau Report DD News Meghalaya. Mentapan ngin yapet ya ka jinglong jingman ka suminang ha Shillong. Kajing shit kalong 4.0°C bat kajing kriat kalong kan 0.0°C. Kajing sngam ka haw kalong kandai pupra na ka spa men step bat nyopun rio na ka spa janmid. Kajing hap slap kalong 1.0mm. Kandon kajing hap slap mamalu mala habun ki jaka. Haswa bangin penkut ngi pen kan mau ya pi bayakan ni ka kubor na lor ka papiyo ha ki television pi la ruben pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki kubor ba man la ka sngi pi la ruben pet ka kubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook bat Twitter. Shwaban poy sya ka pukut jong ka tup kubor ngin ya pet biang sa sien ye ki mat ba kong san. Banjur Menteri Ketenat Kampo Yen ke Sarkar Pedeng U Amit Shah ban penkloy ya kejing tokit bat penshitom jur ya ki balik be ijon. Bu Menteri dang ba kejelau Konrad ke Sangma ya umau nongrim ban kintiu kerdan ya ka tikri kila PHC Shaka Community Health Center. Balas dang ya ka World Trade Organization Ministerial Conference ka bakhat an matagasni lam khmat Menteri Ketenat Commerce and Industry ke Sarkar Pedeng U Piyush Goyal ya ki nong mi khmat ke India. Te parlok atung ila poy sya ka bakot jong ka thup khubor jungi menta ka janmit hadu bang India syambiang bat phi la shay kasni khublei phi baro. Nice. You're gonna be a family guy now. So are you prepared?